jingiap khlam ki ngam ha Shnong Khlieh Mawlieh West Coast Hills ka jur pha ha ki ni sngi uba le star sim aba pen te bhau nong thok por men ta kala sngi ble ule thu ba hne ka step ka bau dang tre ha chan jong ki sing ngam ule I ba ki ngap ki ba mi na ki sing ki shu ha hamadan kumta ula let ban khmi bha bat ula lam bala jan baro ki sing ki long kumta ule thu ru ba ki don ki sing ki ba upen phai shakaway pat ka phang ki bam shim la yap kat kum ka jing pen tep jong u long ba ka daw jong ka jing yap ki ngam kala pan long na ka jing sin re dawai jong ki nong rap chur happen tha yap Mesti ban.